Tong ye jam dekat ke bakat pra. Dekat ke bakat pra kadon kita kintin. Kiti kin sngap ya ka ktin jong me. Bat men wan ma me bat kitemen basan jong ki Israel. Sha us iem kar Egypt bat pin ong ha u. Utrai uba ublei jong ki Hebrew. Ula yashem bat ngi. Mentati ngi kerpat yame tu ai bangin ya lais ngi lenti syakari kalau bangin yo kenya ai ngu ya utrai uba ublei jongi. So kani ka dekat ke bakat pra ka dehi ka benta lani ka jing peteng ya ka jing pha ka jong ublei yo Moses. Bat ka long ru ka jing ai jing kermen ba ublei ulayat hu lupa bahaba kini kitemen kisan jong ki Israel haba kini yo sngow ki kentin kiba ublei uang ba unpelat no yaki na kari Egypt banyalam syakari ki kanan kini kitemen kisan kin sngap at kin pinsya skor ya ka ei ka ba Moses un kren to kata kala syai kala dei pa kajing yat hu lupa ni mo ki kentin kiba bot ham tu kalong la ublei hakabasdang ula batha yo Moses ba u unhap bandej banyasyam ya u pharo balong suim ke Egypt. Henry hakan ikat khot ke bakat pra ublei uban pensyai ba kan jinglet yasyam yu pharo kam dei tang Moses marwe. Kedai ru bat kini kitemen kisan jong ki Israel. Ban long ka jing shingan ni ban kan scam ka ktin ha ka baki kren bat uni u pharo us im jong ke Egypt. Te shwa bengi ngin ya beteng ya jing kren juk tu ki kentin ki ba shadin te yo phidon e hadu ong tu shwa ta. Ketika bas dang du ka kentien ka boong ba ki te kin snap ka kentien jong me kedai ka kentien pen scam bat kedai ro kentien kalau ada piatu lupa ba kata ka jinglet lani ka mission ka bo ni Moses hapan shim kandai ka mission ka balas tu ba kadai ka sandur blei ba ki kin snap ba yu kau mut kadon ka jing train alendet kaba penlong ya kitai kiba apa tai ki kon Israel ya kitai kitemen kisan lani kitemen besar nang tai ba utang supoi utang sukren kikin periang bakin kongo kani kadai ka ba kadai ka ba blei usandur kaba ula de biot hu lupa ha Moses pada Moses menta om tang bula tip mentai kani Moses menta udan se ke kambat ba unlet ba unmat lani un experience yang pokok kata. So lada kihap ya ka ban lej ublei lada bu kentin lupa ya ka ei ka ba Moses un kren ha ka jinga don lang don ringkat bat kini kitemen kisan jong ki Hebrew ni jong ki Israel. Tongi ya pet ye kini ki kentin mo. Ublei ubat ha da ka boong ba Moses un kren ha pharo utrai uba ublei jong ki Hebrew. Klai pherap kurkong address ha kitei ke bahashwa ke ba Moses uhap banra khubor syakitemen kisan lapanon kam utrai uba ublei ki kpa jong phi mentah ngni pede utrai ublei jong ki Hebrew to utrai uba ublei kasyai mo yakini ki banlet kemut yu Moses pada kitemen kisan kasyai kata ke kerteng kapadai bet Hebrew nomor upharu tu penon kam dah ke kentin Hebrew ya puli ke nong ke baningkong nong ke baar tang ha katu ke basdang ke bau tu sim buat mai penon kam ki khun Israel kila ye bun than Henry hadien ketu la penon kam dah ke kentin Hebrew to ngin sai keren ni kata mo to utrai uba ublei jong ki
Hebrew u laya syam bat ngi te kani hang ni pipet bamo kani hang ni u Moses bat kitemen kisan haba kia keren ho paro kia thu shua taka jing betha ka jong ublay ya ublay om ha ka kerteng ka bolong generate Henry ki ai da ka kerteng Yahweh lani Jehovah tang baki kenno Adonai lani try kumadan haka translation kasay mo tang ila de keren bahai kata baka ka generic bat ka specific ba uta u Yahweh lani uta uta u Jehovah u bolong u blay jong Hebrew u layashem bat ngi ti hang ni kasya yengi menta bakite kitemen kisan akhmat jong pharu tikidik Hebrew Hmm. u Moses sabu yang hang ni menta bakini kitemen kisan undai u Hebrew namar tangkayeng ka jong pharu ka batip ba u Moses de Hebrew Hmm. namar hang tai ngina ada biya keren ba ka tu ka jinge dei namar ba ka khon ka jong pharu kala kam yu ukum lo jong khon ki kila nyong no i Moses kum u nong Egypt tadai hang ni menta kan ka jingle ya keren pade u Moses ulalong u Hebrew bar kini kitemen besan kilong ki Hebrew khmat jong u pharu nung pediang da lele ru i Moses ba un long u Egypt to kila ya thu u blai la da katin tu ba ulaya syam bat ngi kani ka jing pet skemem baka ei ka ba u blai u keren ha Moses kada ki jing syam ka jong u yu Moses mentah ba Moses ura ya kani ka kubor syakini kitemen kisan ka kubor ka ju nak ei ka ba Moses u ya syam tihlada kini ki pediang ya ka kubor ka jong Moses ba u blai u lawan jenggo ka ba mut bet ba kiru kila ya syam ya uni u blai syayam da nom yang sesin mo kajing keren u Moses pat u blai wan ya syam u Moses u ai du ka kubor bani khana ya kata kajing kubor ju jing prolat ka jong u blai ya ki Israel nakar Egypt haba kitemen basan ki pediang ya kata ki pediang ya kitin ka jong u blai bat ki pediang ru ba kata ka kitin ka long ka baim bat ba ni u blai ba u Moses u yasham menta u yasham ru bat kia Nak ke jing batai ke jong hi ulai syam bat ngi mentang kan ikhtien ngi kala akan thup ya baro kala akan thup ya baro kini ki ikun Israel ki teman besan baro hi kam shimi apreng jong ki ya kanu ka jing keli ban ong hawu ya syam bat me ulade ban ya syam lo bat ngi ane ka dei be ka sandur blai ka baki pediang mate bakata ka jing kendu kata ka jing syam blai musas klabiang pura baki pediang ka bamun indirectly kapan pau ba ya Moses ladep onda ulai chatai ken long bet pala pediang lupa ya u ko munong alam jongki to ban biang ya ka ei ka ba ong Shekhman ka long ba haba Moses Ukren ya u blai lani u blai wan ya syam ya Moses ban haba Moses u hapani et hu ya kata ka jing syam ha kini kitemen kisan kini kitemen kisan ru haba ki pediang ya kata baka long ka ba wan hi na u try wa u blai ban haba maki kila pediang ka yemir lang ha kani ka jing ong hang ni baki ru ba u blai ulaya syam bat ngi te kata kalong tang ka ba benrap ya ka ei ka ba ngina syekren situ syekhamat to shu hakabai dei bat kani kani ka benta ka papanan kam ya kani ka kerteng ki Hebrew niyo puli ya kani ha ka kitab Genesis si ha ka lanong ka bakhat sau bat ka dekot ka bakhat mai ha ka bala panan kam ning kong ya kani ka kerteng ha ka jingi dei batu Abraham tongi cha menta shi ka benta ka ba shadin jong ni ka dekot ka bakhat phra
Katu kaba utrai ubu kita ki kentin ba Moses ba kitiman kisan kin haba dia keren ba paru da kaba ong. Menta ti ngi kerpat yame. Tu ai ba ngi dia lai sngi lenti syakari khalau. Ba ngin yo kenya ai ngu ya utrai uba ublei jungi. Ublei ubatha lengba jong Moses. Ba kajing let yesyam yau paru. Kadai bandong da kajing kerpat. Kidan artli. Wei ba kata kajing kerpat kalong kajing lej lai sgi lenti syaka riklau kemut syabak naka jaka badon kanong ba bat ka baar kalong bakin yo kenya ayu yo trai bo ublei chongi to kini kikentien kimpat dei kikentien ki ba Moses bat kini kitemen kisan kila keren Andrei kadang dei tang kajing pensngau ka jong ublei hau Moses. Kaba wan ha kajing buat jing perkat jongi bagi puli yakni ka bentah hang ni kalong. Balai ba kani kajing kerpat kawan da kaba ong ban hak ban lej syakar khalau da kaba kedau lai sngi lenti bat ru kaba ar kalong ban kenya ayu yutrai bo play jungi. Balai ba ublei shimla ong bej ba Moses bat kini kitimen kisan joki Israel ba kinnet ban dawa bej nau paru ban ong na mar ba utrai ba ublei chongki Hebrew ulai kendu ulani ulai syam yaki mentati tu pelak do iki hun Israel na kari Egypt. Ti ya mentahi kanung pat syai yagi Henry ka badon kami gi ban pelet jingbut hangni kalong. Ki khun Hebrew lani ki Israel. Ki don hapdeng jong kaji syak pentre shitom kum kimarau. Te ka jingkerpat ban mi nakari Egypt. Lani lada kidang don hapori Egypt ban let syakata kari khalau kari kenja lai sgilimti. Kalong ke ei kaba amla ban mudur lakat urlong shisha na em. Namar bu paru hi ulong usim ubae bat pentri hitam lu kacing pentri ke bajor. Namar kijing kimik denti kijong uru kilong ki bajubor. Kabaar hadin jong katu pat kalong hato kan long mo kabasuk ya undong sinsyar uparo. Ubadon la ujong ublei jong bat ublei jong ki Egypt hibaro. Bansya bakini ki merau. Kin let ban mani ya wei pat ublei. Ya ubama bat ki Egypt baro. Kim don ka jing itu. Namar ngilai puli nadu kalenong kabanding hi. Bau ni upharu usim ubathumai. Shim ladei. Utu ubatip khambaha ya ki Hebrew bat ya ka jingno senyang ke jongki lingba jongu Joseph. Teha kabai dei bat kani ngila ban ong bet da ka kentin ke basyai. Ka jingbu ya kini ki kentin kabu hakata karukom ba I kumba ka dei ka jing pning ban pinyatur hapdeng upharu bat kini ki Hebrew hakabai dei ningkong shwa bat ublei. Dapi pet bahai ki kentin hang ni kat kumnu ka poi syata nabas dang jukini ki jing keren ki ba ublei ulabu hau Moses ba unyat hu akitemen kisan bat baro kinsa yelek syau paru kalong pen itu shwa ba utrai yani Yahweh uba ublei jong ki Hebrew ki kesdang shwa ulai syam bat ki menta pada hak ba penkut hang ni utrai uba ublei yani Yahweh uba ublei hang ni la penan kambet ublei jongi te kini kilong ki jingya pning ki bangi ngin sai I ayu kan sajia hadin haba kini ki kentien kin salet ya keban pensengau da Moses bakini kitemen basan ki Israel
ha kitan dong skor jong ustin paro to kani kadang long syatang ka jingkren ka jong ublay ha ka jing sngo ka jong moses bat kini ki kintin deitang moses ubrang yo sngo ning kong yaki to hadu ang tu yo phidan ai ya ka ban rap. Kani kadai ke jing beteng ya ke khana na kita gid khot ke basya khmat ter. Komo pi ong kadai ke jing keren ka ba uni uba keren nang tai na bo preng jo ka ding na bo. Kalau peniam keren ho Moses. Uhikai la ni o ai ke jing lam jing mot yo Moses ban kerpat. Kani ke jing bu ini kentin kerpat ya mi mot kerpat yo pharo. Kadai ki kentin ki ba pen i yang i ya kata kalen ti lani kata kar komperkhat ban mi nang ni na Egypt kalong da kalen ti ka ba upharo on da tip ki bor penya ja hima kin da tip bat pakini ki khun Israel wa kimi da ka jik tip jong baro kani ka pan i ya ka jing mi om da ka ba mi landet om ka ba shuphet to ane ka jing mi da kalen ti ka ba dei namani kan mau biang biang Moses hi daladi hapor ba uphet yap na Egypt uphet tu uphet yap namar wada penyap itu Egypt Raimenta hapdeng kari Midian hapdeng klau uyo ekni kejingkai baun lech chu pharo baun keren baun kerpat kamut kandai kejing lech kaban kerpat ban hapa kerpat mut kan mi kejing yesu jimut begini kin mi da kejing tip lang jong bro adlian kam dai kejing petto kejing ong lai skilenti do perkhat te kala cngai ba nang ta kani kejing lech lai skilenti hang ne penan kam ba ngin ya lech kamut om shim ong mano kita kingin yenon kan thup kita kingin ya lech haton kan thup tang ya ki bala rong ba haton kan thup lang ya ki samla haton kan thup lang ya ki khlung ki khna haton kan thup lang ya ki batang shukha haton kan thup lang ya ki jingri ki belang ki masi ki jingri ki bagi ki khun Israel ki dan dari Egypt ne kan dai tang ki katuk ne ki khamarang ba ke balai kani ka dai ga ba ki hap ane perkhan ka bangin hap ak sungo thu manu ban kan thup ane bangin ya lai sagawai lada ong le lai skilen ti ba lada ka dai ba kata ka jing le ka dai ka ba kan thup lang ya baro awang bara omon ngamut na do kita men kisan ha do kita men ki kro ha do ki kna ki klung ha do ki jingri ki jing do bat baro kat ki badan ki le mot kala dai be ki jing le ka ban le sindan ka ban omon phai sho lada ka dai kum ta ka ban le sindan we le la tata la ne khule shibu ni la le sindan ki omon phai sho kata ka dai ka ban perkhat mo re ka ni in biang kan mau ba kadang dai ki jing ya keren kabau tau bakren uai ka jing hikai yo Moses ani preng klau ingi ya keren ka kitab Genesis baki merau hi kisa gi merau kim dan hok na ladi khndiat ro ka shong be trai merau menta ke digi Israel ke digi merau da rejep ma uni upharu bakham hadin ubam tip i eish pang Joseph penlong merau gini kira dan digi sadari ma penstom benyiki kebut kim dan hok ta khndiat ro te ban lei ra ya kan ni ga jing ong bakin knya ai ngu yo tra u ba ublei jong ni ha u tai u pharo u bangai ha wei pat ublei u bam ngai yo nu ublei jehova mo kala dei mo mo phi ga jing yap niang ne ra bu rak tin pharen ga challenge to hato haka hima Egypt bakin lek matran kam ni ki ktien bangin lek knya ai ngu yo tra u ba ublei jong ni kam dei ka insult kam dei ga jing nyo ben yo te unong sin charu pharo mo pharo to ngai lo jong play lada ka dei ka ba long yap ni nga ba persya ya ga jing ngai pharo ayu ganja atu pharo on pala yaki ban lai ka jing knya ai ngo kani ka jing knya ai ngo ngim tem kan dei ka jing knya ga ba kum no
Bat kani ka jing kenya, kamu mod kin kenya hatu kan dei hakani ka jaka ka bagi keren menta bat ba uniu ba keren yu Moses. Nama kani ka jaka ka ba ya keren yu Moses menta ka ba uniu nong keren yu Moses. Kadai hari klau po Midian. Ba ki khot ki ba shakmat te lapanan kam ba kandan kadak ya Moses ra unyalam ikun Israel on play yalam ikun Israel na Egypt. Kinda poi honi ulum kin Yamani yang punang kami ketian mani khot ba shakmat. Menta ba kani khot belong. Mendai syu tang mani ni ban kenya. Atu ka jaka kerja kan dei kani jaka. Ni kan dei ko moi pan. Ka jingkali ka mi ko moi pan. On da kilami da ki yo ban mi dari Egypt. Lais ni lenti kenya. Anda kumno kin poi kani ke jaka la da kani kani ke jaka bo uni u blei u tmu ki ban nyalam bagin yo ban kenya yo kami da kumai pan kata kani ke banga perkhat Ro nomor bakani kadang dei bet ke jeng keren ke jong play ha ke jeng osngo ke jong Moses bat ayu budai ban le mo to ban kerpat kalong bet ke jeng keren ngilap dom bet ke negotiation ha pedeng jong kimrao ya ke ba an mi khmat no Moses bat kini ki temen kisan ban ye keren batu nong sensyar ti ya kata ka jeng le lenti lais ngi syakari khlau kuma pi ong mene ngim tip tang manu ban le bat ayu play u khmi lenti limba chukini ki jing ong kumne to lai sngi lenti ha ka jing perkhat ka jongi lada ngi ya rangba ha kini sngi to na ya khen ki ki bang pat ju ya ki jat henry na kaliang jo kini ki ba ju ya ki jat ba te kila ban ya kham chengai mo lai sngi lenti henry lada ngi shu perkhat be kat ha ka bor jongi ki bam ju kham ya ki jat te lai skill nanti tharai kala bat kan thup la kom nuk no arpho kilometer e hakan ka juk ka jongi long e ki bam pat ju ya ki jat ka shu ya squi to ya kata te kam da don kam e igi bangin perkhat rei ka ponyang ni hi kalong lai skill nanti hato bharo un kloin em pan ai shuti ya kini ki marao pan le ya kata pan ban biak se sisin ya tu ka banta ka bakhatu atau kan long bo ka basuk ya kimrau kiba mat ka jing jar kat ni bau harun ai da ka basuk iki bakin lek mani yu ta ublei ba ma itho te kini ki danglong hi ta ki kentin ki ba ublei open sko hu Moses te ngimdan ni ai ya ka ban ong shu pala te kai ki bang ya keren mentan bat ngin sai pet pada ka ja yu anda kini ki kentin ki urlon hakata kapor tada Moses kongo banlet pat uyashem kini kitiman kisan bat habakin yakandu yahu paro